Sa shisin pat ngi pen pau ke jing sngongu ke jing iu blai ya ke jing don ringkat ke jing u ya ke jing em ke jing i ya ke bangilong kumni ke mingilong dailing ba ke jing ilam ke jing u ya ke jing em ke jing i pediang sngo bhai pi baro ki pramen sim ki ba kodor ki ba pet ya ke ne ke channel jang ko kut news tv ke bala penbit penbiang da ke jing seng samla ke jipi senat sep ngi kublai shubun ya ke por ke ba kodor ke jong pi ya ke ba pin ai hagane kapor ban pelut ya kapor ke jong pi ban snap ya ke ba ketien ke jong ublai kadon ban keren lingba kene kapor kabenta kabangin ya phai lang bat nga hagane kapor kalong kapor kabajar-jar kom ki pramen sim ke ba kodor kei kani kapor kabajar-jar bat ka jingkli ke ba arpat balai bangi don kam bandon ya kani kapor ke bajar-jar ki pramen sim ke ba kodor haga jingya lenti ke jingi kum ki khun ki jong ublai habangi phai sha kani kapor ke bajar-jar ka thau ya ke jing pen mlihen bakin jaman sim bat ngi snau thu bahaba ngi don ya kani kapor ke bajar-jar haga jingya lenti ke jingi kum ki pramen sim ke ba kodor kapen klan ya ke jenghet ke jungi bat hakan ni kapor ka bajar-jar ngiyo ru ya kalat ban bread ya kita ke jingkit ke bakia hakjat jong ke jing dim pna bat hakan ni kapor ka bajar-jar ngiyo ru ya kalat ban pan map ya kita ke jing duna ha ke jing em ke jungi ka man kasni kum ki khun jong ublai bat om tang kata bahaga ni kapor ka bajar-jar ngiyo ru ya kalat ban pentemai ya kan ka jing em ka man kasngi ban penbet ya kita ke jing duna ha ka jing em ka jingi ka man kasngi kapor ka bajar-jar kadai kapor ka badon jingmut na ka benta jongi kom ki pramen sim ke ba kodor ladangi ngila ai ya kapor banyak keren banyak selok ban duai ban pai shublai ban shong hakjat jong kadim pna kani ka por ka bajar-jar kan pentemai ya kani ka long renyeng ka jungi ka bau blai ula ai kerpang yangi bengin em kumni kumbangi ngi em bat ka jingkli ka ba arpat kum ki pramen sim ka ba kodor balai bengi don kam bandon ya kani kapor ka bajar-jar kabeningkong kabangi yo i bahabangi don ya kani kapor ka bajar-jar kalong bangi san haka jingim ka bakin jaman sim kum ki pramen sim ka kodor bat ngin sngo thu biang-biang hangta baladangi san haka jingim ka bakin jaman sim kasuk ingi kum ki pramen sim ka kodor ban le ya kaman ka jong ublai bat kata ka jingya dei ka jongi bat ublai kalong hajan balada kata ka jingya dei ka jongi bat ublai kalong hajan ka jingem ka jongi kan long ka besuk ka bakmen ngin mahat ik jingker khu na ublai ada ublai udon hasenda ka jingem ka jongi ka baman kasngi ka benta ka baar balai bangi don kam ban don ya kani ka por ka bajar-jar ki pramen sim ki bakodor kalong bengin kamjan shaublai ka ktien ka jong blai ka kren shai ka ni ka benta adangi pet na ka shithi jong jacob kong bahabangi ngi don hajan ni ublai undan hajan bat ngin sngo thu biang-biang ha ka jing ya lenti ka jingi kum ki bangai ada ublai jungi unu ublai u em bat ublai u shisha haba udon hajan jungi ke ai ka bangi ngile ngin la ban poi syakathong haga jingya lenti ka jingi kum ki banget kabenta ka balai kalong ban pinkup bor yaladi daki ikhtiar bandon ya kan ka ikhtiar kum ki khun ki jong ublai ni don kam bandon ya kan ka por ka bajar-jar ba ublai ladangi kum ki pramen sim ki ba kodor ladangim don ya kan ka por ka bajar-jar
nginamlah ban yo ye kini ki iktir ke bau blay ula kedau haka ketien ke jong u ka shti shik Ephesus kelanong ke ban riu ke dekat ke ba shipau shu balai bangi day ban don ya kini ke por ke ba jar kom ki praminsim ke ba kodor ban don ya kini ke por ke ba jar kalong ban lat na ki jing hikai ke ba bakla ka gospel Matthias kelanong ke ba nyau ke dekat ke ba khatsan ke pen kan mau ya kini ke bentah baladangi kum ki khun ke jong ublai ki praminsim ke ba kodor ladangi don ya kini ke por ke ba jar bat ublai ngin lat na shibun ki jing sha ya lam bakla ha kini ke perthai ke bau baman uyeng saudong ya ke jing em ke jingi kum ki praminsim ke ba kodor ban ya lam bakla no ya kini ke jing em ka ba don burom ka bau ublai ula penyo hanga bat happy bat kebentah ka ba khatdu balai bangi day ban don ya kini ke por ka ba jar ban don ya kini ke por ka ba jar kom ki praminsim ke ba kodor kalong ru ban lat na ka jinglong bom tip ya ka ketien ke jong ublai bat habangi ngi yakran bat kiwei pat ngila ban solve ngila ban keren ngila ban pensyong nong rem na ka ketien ke jong ublai bat kata kan yarap yangi kum ki praminsim ke ba kodor ublai un kerku na ka benta ka burom ke jong u amen tongin ya duai ku truai ngi ai ngu email ng bagan ke por sa hisien pat ka ba me penyo hangi kum ki khun ke jong ma ya ka bangin yo ban snap bat sha skor ya ka jing hikai ka ba yedei ka jing em ka jingi ka man ka sngi ya rap ingi ko try bingin la ban penlut ya ka ni ka por bingin syong ha ka jat jong ka ding phna knang bagan long ka bor na ka benta ka jing em ka jingi ha ka jing ya lenti ka jingi kum ki bangai bingin la ban em ka jing em ka balong kat kum ka man ka jong me bingin la ban pendep ya kita ki kam baro ka ba me melsyane au blai ha ki terpeng ki betulat ka jingi don kat ka por ku dang sa baro ni IT ngi syane kan rohat ka jing lam ka start ka jong me dema pada kelet iki palat keringkang ke mesyam ha ke jing em ke jingi ke man ke sngi tap ingi ko try tanaga snam ke jong me tang ha ke kerteng ke thiang tam don botam try nong pen em be jingi Jesus Christ ngi duai amen.